ko ki prabanget ba ye. Kapriang sko hai bi shikane ka thop Jingiaphylliew Jingmut Miej Jingiaphylliew Jingmut. Kublai shi bon ya ka jingi don ka jong pin ka wai ka tayo shi ka wai pa. Kapen slurya bagang scam. Man la ka tayo ka bengi kendo lang bagan ka program. Iyo ki jingker ku pat ki sembo berkat. Ki pedon Jingmut ando ka tata. Prabanget ba ye bat ki parlok jonga. Ya ka jing penut por jong pi. To blay on I ya ka bainong happy. Agad singing in pet, beginning a subject of a worshipping the Creator, na ka JINGMANE yung NONGPYNLONG. Hatong hindi ban mani you blay tang marbu long NONGPYNLONG. Atakalong ka trust chong Seventh-day Adventist. Para kaway ka liang pa, kidon ki way ki Kristan, ki parlok bait jongi, ki wapen syong nong rem, tang hakajing pen im ka chong Jesus Christ. Hakani ka singin ya pet, larak ngide ban mani you play tan nomor bulong nong pen im jongi ngide ban mani you urut nomor bulong unong pen im jongi unong pen long nong pen im ngai skam prabanget be bet kilok ki jonga an lakut kan nege Jingiaphylliew jongi kan nege jingkeli kan long ba shai so ni adwai shan ya chikmat ko pa ble jongi ba neng hagan nege singing don kam e imun se ba khoi ker ku mengi don ka bat ni play one ye jing mo jipat jongi Krang ba drive it in la ban smooth ho ya ki jing ikai jong tin jong me to ai ba kan ni ka sngi try ji su be beginom snap ya obre ban ban ngin snap ya me ko try be to kren yangi leng ba man sim ba khoi na ka kerteng jong ji su pan amen worshiping the creator why jang ka subject ka snot na ado ka tata atong ni mane you play na mar bulong nong bo nong thao jongi ni mane you play na mar bulong nong pen im jongi lalu play no ulang nong bo nong thao na mar ulang nong bo nong thao ul pen im yang i but na mar bu pen im yang i la sing la ben om kata ka de ko wen ki dau ben ya pen mani you play pram ngai ni phai shi ka mat preng jongi jipen pau kalau nom kat sao kot ben rio ban ben nyau kan ne ka de tayo ka sao ya ka bang persang si persang ban ngam kham juliu shi sho abe de begini ki atli ki khot tanya pulih. Padahal you way paru angel ubaher hapring ka beneng. Ubadot ke gospel bam jukut banyak tu kana ha kita ki basyong halor kata ka kendo. Padahal ka kenja ben rio, padahal ka jat, padahal ka tulit, padahal pait lang paro. Baru ong da ka tin pajam tu syap tieng yo play, patu ai burom ya u. Napa kalawan ka por ka jing bishar jong u. Kane ka mat ka bang pet mencip tayo. Bar manta ka singin ya pet. Ya kane ka lan ka bobot. But to pin yang mani dem yu tablet how ya ka neng but ya ka kendo but ya ka duriau but ya ki kri Rabbit ya bagi pulih ini contain ka pen kan mau yang sa sisian pat baka daw tan ra yang i bangin mani u play ka de naman bu play ulong nong penlong ka memorial na ka jingsa kan mau yang i iway piway ya ka jing penlong ka jong play ka ni pertai but ka jing shong sngi jong ka jing shong that jong ka sngi ka benyo ka de ka way ni ka daw bangi kum ki khon ki jong ni de ban mani oi pramangin pe tangi pai Genesis kalau nong ba ar ka khot ban kong hadu balai pin shem ya ka ni ka sawut kidon ki baong ba o ki Adventist ki pai be tang sha ka kitab Genesis banyo i ba ublay ulong nong bu nong thao bat bula shong that hadin bula shong that ula kwa ya ki jat ban reo begini shong that ban kat badu kidon ki break ba ong ba ni ki Adventist ngilong fanatic apa ni atong ngilong ki fanatic na kwa da ka jing snorit ban kentat ya kum kata kania persya yangi rangim doni ai pan kan persya you know ngit scam ublay ai ka tin jong u un pen shisha na mun sim ulong utaw ban yalam yang isi jing shisha ba dar ka tin ka jong ublay ka tin ka bala ai lang pa ka jing persat mun sim ba ko ma phiut mga ka ni ka sngi dar i pan ya ka bo jong mun sim ba ko ya ka outcome bo play ber mun sim ba ko ki kwa ngi begin boy kata ka long ka thong na ka banta way pu way
ubriu basyong pasak ni ka percaya tayo Kristen rai wat yu bam long Kristen ublei wa ban kring way away ka way away chaka sem ke jomu ramai kita ngi baong ba ki Adventist ki shupai bet kitab Genesis ban penci syabu ublei long nong penlong rai bangi pai syakan neka kitab ka bakaduk jong Bible kitab jing penpau ngi ya kitu khat pengirang syukuli mentan kepen mau yang ini kadau ten rai ini pengen mani ublei kadai nama ulong unong penlong jongi udai unong tau jongi he is the creator of our life rong itu kan syapet kendian ikit khot na kitab ka bakaduk jong Bible ka kitab ka penriu ngi pet kit khot ki bakren syapang ke jing mani ublei But kapag ko na kalong ha ka kitab jing penpau kapanya pera pedeng ke jing mani ublei ubaim unong penlong unong siuspa pat kapanya per pat kawai pat kejing mani kapaya persya pat kejing mani ublei bakata kalau kejing mani yu merat klau yu yak jakor uta balong adversary uta biya long mar persya berublei uta bakwa jing sya ban penkesan nyaladi ko gilok ki be jangan haki sngi ki bakado kadau tenrai haka pertai Kristen pada pertai Hebrew kawai kadai yanu imani but haka no gurukam ngimane yuta ubang ngimane prangai tun syap hai sini ki teks katu kat ni na kitab jing penpau ban pensisya bagi kitab jing penpau kada kren syai syap hang jing mane worship is a central theme of the book of Revelation jadi puli ter gini khat kawai ini paling kong syakat khat kabingi syam jing penpau sau syipau kong kita ki atpo sang mot kita men basan ki hab dem hakmat uta wa halor kata ka khet Bat kia mani ya uta wa im. Syaki pam jukut. Bat kia bread ya kita kipan sengat jongki. Ahmad kata kaket. Tidak ong. Ter pilak man puli. Syusyo kerkot. Kebakat way. Anak ini mi puli kata mentah. Berapa ngai hagalan nong basau jong kitab jumen pau ngi syam begini ki aku sau ngut kita man besan. Kimani yublay. Kadak jong kejing bu ya kapan sengat jong ki haki kejat ke jong blay haket ke jong blay kalau bagi ai ke buram barok shu blay marom don show the way ya ka bang ngidai ban mani ranget nilai pek ikini kita yo blay chadian bateng teng ngilak ban mani kejing start jong teng teng ngilak ban mani ya kejing champagne jong teng teng ngilak ban mani ya ka pisah teng teng ngilak ban mani yu breu ta ter rehang ni ngi wat kita ki absau ngut ki elders ki mani yo blay mar badai tau blay bộ biệt bạn yo hiểu chính mani trong phiếu cho nào thì nhập hai số thì ai mà ta chính bên bao lần non bắt sẵn cái khát cái bắt sao bắt kita cái sao cái chính thao vậy kia ông amen bắt kita cái arpo sao ngot kita men besan kila ya hap dem bat ki laya mani ni begini ki sao ki jing thao bat arpo sao ngot kita men besan kila ya mani the worship scene haga kitab jingun pau ka long shisha ka scene ka bitana ado katata namar way uban sa sha pan like im uban pan happening unde uta uba la shanya tali haga jing lam jong play hagi eke paro haga jing im jogo ne pai shisho shagani ka khot ka bot jing pan pau ka lanong ka ba khát lái cái khát sao của ông bất kỳ lai mani dem yêu tao yak jakor na bol wa IT ka bor sin sha jong u au tao rat klau te cái lai mani dem yêu tao rat klau kira ông u a u balong kum u tao rat klau u a u bala banya let ma bat u hang ning i ka sen baning kong ba kitab jing ban pa ba banya pair hap deng ke jing mani yu blay u nong penlong ba ke jing mani yu jing thao u yak jakor rat klau kan ni kata kejing mani bathala ku kilok ki be chunga apa ki mani you play da ka mensim jungi baro da ka donut jungi baro pada kejing mut jungi baro kai persya bat kalong mar kongpong
kan ye ke jing yo I pau jong yo honest hak le nong ba khalai ba ki don ki kan hon chat ban rio ki ba mani yo soitan lan yo yak chakor kini kita ki bala pen yak khlat lo pai la di ki bala pen yak khlat lo pai la di nakalat jong jing isne jong play da jing jet ba da jing right good jong ki hi ya pe jing ban pau kat sao in yo jing ban pau kat sao in yo ko bang li puli manai puli biang sei sen gong paru ra ong da tin ba jam tu shap tieng yo play ba to ai ko puram ha u na balawan ka por ka jing bishan jong u patu pinya mani dem yo ta wala thaw ye ka pneng ba ye ka khandau ba ye ka duriao ba ye ki pukri gong nan pulis nan ka khot khandai jong ka jog le nong jing ban pau kat sao khandai ka ong paru angelo balai ula bot yaki udah ong daga tin bajam lada uno ru umane dem yo ta marat plau bat ya ka dur jong u ka dur ka jong play la pen sriem bat ka sngi shong tha jong ka dur jong marat plau la pen sriem bat kata ka sngi ka balong mat pong pong go persha bat kata ka sngi shong tha ka jong play baru dian ya kata halor ka selamat jong u lane halor kikti jong u ko ki lo ki be I chung ashwang ini le chikar khot ka bakhat du ka bang kwa pan ya puli bat phi nyo I baha kan ni kalenong ka bakhat sao u yones leng ba ka khubo jong ilai angel u penya khlat ha pedeng ka ching mani you play ha ka hok ba ka ching mani you yak chakor ha ka pop ronget na kwa ban kren khen diat chapang ka chiastic structure le shwang ini poi shakata tanya pai shejing ban bao khat kan dai sao kong no Jing ben bau kat kendai sao ko om. Bagi taki aku sangut kita membesan. Bagi taki sao ki jing thau ba im. Kila ya hap dem. Pat kila yang mani. Yo blay. Ubashong. Halor kata ka ket. Kita om. Amen. Hallelujah. Pranget laisin kanti. Haka ne ki jing e puli jongi. Haka kitab jing ben bau. Ngi bagi ne ki jing thau. Kiba im sangut. Bagi aku sangut ki elders. Kila yang mani dem you play mat bu play u day hok an yo ke mani chop pi bat chonga don shu du we soi tan lo persang jing sha ban shimno ya ke ektiar ban shimno ya ke jaka ke jong play habide ku jing mani na ka khubor go snow si kalong ula du le no ay ka beneng na mar ka ni ke jing kwar ha chobo Ogi lok be it jonga habangi pule ka kitab jing pen pau pen shem kani kam dei tang ka jing kren jong Adventist like what ngala shem what ki scholar Catholic what ki scholar Presbyterian ki bana ki way pat kiri ki bla thok ki kot ki ba pau happening ka perthai theology ki ong ba jing pen pau khat sao la nong ka dei ka mat pedeng it is the middle of the chiastic structure. Like a chiastic structure. Habang ipule gini jing tho ha Bible. Kam tam kijing tho ha ka tin Hebrew dan kijing tho la tho ti Hebrew. Hangi ki kasi lane hangi ki breu yakaba kerkom perkat perdan jong ka resep ni kalak tajur ya kerkom perkat jongi. Ya ika ba kam don kam kajuan bet ha ka bakut. Lane ka ika kabalong ka mat pedeng jong ka shiti la ne jong ka article ne jong ka bangi tho ka language ka jongi haba ni penon kam ban tho ka mat ka bakong san e kawan ha ka bakun re ha ka jing tho jong ki Hebrew la ne ha kidak la ne ha ka tin Hebrew mi shem ba ka don ka ni ka structure ka bamut ka mat pedeng ka mat ten rai jong ka no ka jing e puli jong ka no ka kitab jong ka no ka God puli kabangi Shem ka Bible in the Shem Shana pagamat pedeng kajulong pe ha pedeng jong ka kitab jing pen pau kadon arpo artili lenong jing pen pau khat sao han reu du khat ar kadai kamat pedeng tadau ka long ka kubor ka ba u play kwa ya ka perthai baro ka wei ban so tho ban ban tip
Ramai ngelepet shibon kimat habire bat jing penpau kat sao handriu bat nyo. Akan ni kesengi ni pet. Balai bu balai de hok yangi pengen mani. Kajing kali kebening. Manu belat hau ya ki beneng bat ya kepertai. Uniu belat hau hatau belat hau na ke material form. Neu hau na ke jing bam don na. Lar pipuli Genesis kelenong bening kong. Pen syamba ublay ulong nong tao joga beneng bat ke kendau baro. Pada ka juga por ublay ulong u creator ex nihilo tamut ublay ula syukran. Bat ki egi la jia. Ublay ulam don kam ya ka kendau ulam don kam ya ka nogo material ajing syaban pen don kam ban pen long ya ki beneng bat ya ka kendau. Mangi ki breu ki jing tao habangi tao ege. Ni tao ka mit, ni tao jing kang, ni tao ka ben, ni tao ki syuki, ni don kam ya ka ding ban tao. Ublay don kam ban tao ya ka ni ka pertai. Ngin siya pet adin kato kat ni. Ka jing mayan spang jing tao. Ka jing mayan spang ka bor ka jong ublay. Ban tao wat ya ka pertai ban pen stien ya ka ha ka jing bam don hang taya space. Kadai tanga tanga kam ka ublay yu la ban le. Tanya pa siya Genesis iwe. Genesis iwe ka om. Haka ba mening kong ublay la tao ya ka beneng ba ya ka kendo. Ramai la lagi pulih ka ni ka khot ka bening kong jong Genesis la nong bening kong in Shem ha ka tin Hebrew ki don in nyot lagi ka tin. But ka number 7 ka number nyo ha ka Genesis la nong bening kong ka long ka badon kam Hot ki babon ki laban kentaj ya ka testament ka barim ki babon la se ki laban ngai ya kitab Genesis. Rangan ya to ya pi. Ka kitab Genesis ka day ka temei ya ka jinget jongi ho play u penlong ya ki ai baro. No la ngingim ngai ha ka jing penlong ka jong play ta ramut don stang ko option ba kata ka long ban ngai bagi ai baro kila syucia orlong by accident kumbaga evolution ka hikai. Ramai ba ni pai syuki jing kri ba. Kumno ublay ula penlong ya ki beneng bat ya ka khandau la ne ka pertai. Tanya pai syuki atli khot. Nanya pai sam kelenong ke balai pulai ke dekat bandrio bat berkendai. Daga ketin utrai ulat hawi ki pening. Badia upat ba jong ki baro. Daga jing persat ke sentur jong u. Naba ulat keren te kala long ula hukum te kala ne scam. Ramai dah tahu kilapan mudur ya ke jing krau ke jong play. Dan lei ruk ngimla ban sputo ban nginum la ban syempang pura ya ke jing krau ke jong play. Rai lembah ke jing penlong ngiu i shisha bo blay udai hok panyo ke jing mane jungi. Mar ulong shisha unok tau o peladu kata. Dan dia pulih ini arli dekat Japan kabor ke jong blay pak ke jing penlong jong. Job kalenong ke ba arpen rio ke dekat ke benyau. Nah ku apan pulih ini ki kani ke dekat ar ki version. Man pulih dekat pareng pat nan pulih dekat hasin dengan pulih suara kasih. Job arpen rio nyau ka om. Upen piar yaka syatai halor kan syaka besuda. But ustin yaka kendau halor ru'am. Nothingness. Tanya pet yaka nika King James Version. Job 26:7. He stretcheth out the north over the empty space and hangeth the earth upon nothing. Kadai kaktin nothing haktin Hebrew kadai balima. Kabamot nothingness lani kabamdon or absence of anything lani kajing bamdon Rabanget habangi pai syakabor kajong blay yo I de shisha kani ka pertai ka bakiado kat ni don ko maprabilian ngot ki breo ka pertai menta sa ki yeng ki sem ki kali ki lom ki wa ki ki duriao kumno blay ula jing syapa chupen stin hang tay how kajing bamdon in a weightless environment. Ki scientist kila on patay shibon Japan ke jing perlong jong pertai ba kajia ka Big Bang ba kini ki pengit ki Wanlang by chance ba kani ke pertai ka long kan ya tho ya pi don kam shisha
Don kam si shayu nong penlong basta. Ban lek kene ka kam. Ban penstin ya ka perthai hang tai asahit penai. Prau ngai kani ka jing puli jungi mentan. Kambu belai daga jing keren jong u. Sam lai pulai nriu kanai daga ktin jong u. Ula hukum pat ki ek baro kilalong. Kani ka dega bor ka jong u belai. Bu belai ula pantau ai nakabam don ai ru. Creation ex nihilo. Dei na kani ka dao. U belai udai hok panyo. Yang jing mani jong pi pat jong a. Ni pai si jing kli babot. Ram net u ai ni uktin bela tau ki ek baro. Atau dia belai buk pa. No belai buk hon. No belai mensi bakoi. Tanya pai si Yohanes kalau nong bening kong kerkot bening kong haduk kepala. Haka bening kong uladon uktin. Baru tahu uktin uladon baru belai. Baru tahu uktin ulalong belai. Uni uladon haka bening kong baru belai. Da ulalong ki baro. Bat klem mau shem lalong ki balalong. Ramnet u ni uktin. Ula belong ek baro. Kaktiin jong blake apply daladi kani kam deka testament ke barim mereka deka testament ke batamai. The book of John. Yohanes uam. O Jisu. Belong uktiin. Belalong blay. Ula belong ki ek baro. But klema u kam don ke ek ru ke belalong. Kumnong itep buktiin udah Jisu Christ. Tapi pi. Kiar siapa. Ani ke juga lenong kat bakat sao. Kong. Pat u lalong do. Pat u la syong hapdeng jongi. Wai belalong do. U ai belawan bat syong rengkat pat ni. Dev Jisu Christ. U person u baar. Jong Trinity. Ramnet. Tanya pai sa kolosai. Ia pet kolosai kalau nong beningkong kerkat bakat san du kan riu. Kat bengi puli kan ni. Nak kwa jing sya bengin. Ia penlut. Jingmut bah. Kalau kan ni kerkat. Nawar mapi mangang iton. Hagnik percaya by chance. Nak jing urlong. Ubasyu urlong laku urlong. Mereka day. Kamon ke jong blay. Kolosai iwai kat san kat riu. Uba long katuru blay. Uba mla yui. Uba lakan ningkong nagajing tau barok. Kani gajing kan ningkong nagajing tau barok. Kamut bau Jisu lakan ukpa. Kani kamut bau Jisu long eminent. Uba khmat uba khli uba khrau tam. Barum don do way but there is no other who can take this place of the begotten. Udah tamu Jisu bala panshim pat panyoy kani kertan. Nawan palay bu ulong uban ningkong. Abangi ong ningkong kamut ajing syaba. Kani kaktin ningkong ni kam kedau. Ya kajing long kun beningkong. Mereka kedau. Ya unong penlong. Bula long nadu meningkong. Kan puli biang. Ubala long aga duro blay. Ubam la yoi. Ubala kan ningkong nagajing tau baro. Nabahau la tau ki eke baro. Haki beneng baraga kendau. Ki eke bala banyoi bat ki eke bamla banyoi. Lagi ket lanegi hima lanegi jingsen syad lanegi bor yaki eke barok ken la tau da u bat ya u ko gilok ke be jonga yang i la tau du blay na kabenta jong u bangin don ke jinge dai bajan bangin la ban penut bor par unil nong penlong jongi bangin mani ya u ka kamram jong breu kadai ban mani yu blay duk mai pat man kan show spa man ya kawang ti iwai banyak persang penrem iwai agini gising ya besngau si ko gilok de be jonga ka jing ngau it nyam kalau ngau we ni ka jing ngau we jing sha ka pen snew ya ka jing dai jong ibreu na kwa ya pi ba pen ngau ba puson ba alor ka ni ka mat u blai kwa ya pi ba yana begin mani tang ya u ngila ban jet banum mani u ban mani u yak chakor dai ka e ka bangin yu i Haga kitab jimat pau ya ka bangin se pulih kita yo giban wan larang gimana yu yak cakor ngin yo pediang
ya kadak jomra cloud darangit pediang ya kadak jomra cloud kekerteng jong pi bacung akan don aga kitab jok kejin penim menilai baik pencen teo jingkli ke besar hato ya unong penlong bat gejing itu kana sepang gejing penlong lasha attack lagi ni kisni oi prabangai pe ya ka jing itu kana sepang gejing penlong ke bangi syam Genesis wat ki kristan ru ki attack ka ke besno si kalong adu atata prabangai Blay ulat how ya kan ni ke pertai bat ki beneng haki hindrius ni ulat bo kerpang ya kesengi benyo ha ka bula shong thai u blay ula sha mudui persha ya kan ni ka bor ke jongku ka bor jong jinglong nong thao haki scientist jong kini ki sengi bat ki spas nam ki balayat no shadin ngaduk ka bor jong Charles Darwin ha ka snem khat pras pa sau kumilai pet kita yo balayat shadin ula envisage ya kan ni ka theory bom de ublay bot how ke baro na do kan ni ka por la attack ublay de jing hikai lam ler ba jing hikai bakla manu ban nge bangi wan na gi shri pram nge la rangi pet ya kan ni ha ka paradigm jong ga jing penlong la rangi nge ya ka evolution ka bamut ba ka pop kam dai ka main issue ha ka jing long jong i kam ki breu ha ka jing rei jong i bat play namar kat kum ka evolution ki jing thao ki mi bat ki san Naging tao ki pakama po, siya gijing tao ki pakama Lord. From lower beings to higher beings. They go through the process of evolution. Mereka ni gijing ito kana kalong mar kongpong. Namar lada ka evolution ka ong kumta. Tamut ka jingyap kalawan haswa juga pop. Day na kanina daw ko kilok iba nga balay ba kajing panlong kaday panlong ka memorial. But kaday panlong ka po ringi bagin money you play jungi. Marhabang nilai kata ni penken mau ialah di udah belai ubel penlong yang iwe piwe. But udah belai shim yang senjam ke peningkong pan penlai im yang i. Udah belai ke jingkular ke peningkong a Genesis lai kat san on sepenlai im yang i nakapap. Tinggi i hang ni atli ki ai. Min se pai shibet she Genesis lenong ba po ba Deuteronomy kelenong basan habang i penkut ikaning Jingiaphylliew. Tinggi i hang ni by the creation story but ya ka jing long ka bor ka jong play la bersyang pan penduk nam pan penduk buram pan hikai bakla dan ya phai shi jing kli basan rap ngai ya phi ba nga la thao de ka mon jong no na try no khna ba shong what nursery ru te ni ba da ka mon ka jong play la thao mi wei pi wei om de ngai pan dan ya phai jing pan pao la nong ba sao ka ba pha khat wei jing pan pao sao pra du khat wei But kita kisah which thao ba in kibadon uway and rio githap niang barok saudom but chapo kidap da kikmat but kim yo kaba shong tait man sngi ba man mi ida on ubakot utrai ublay badon bor baro uta ublay julong but uta ubalong but uta uban sawan ani ka thau jinglong jong blay immortality all powerful but haba kita kijing thao ba im kia but haba kita kijing thao ba im kia ai ka buram ba kijing pendan buram ba kijing ngo hauta ba shong halon kata ka ket ha uba im syai bam jukut kita ki arpu saungot kita men besan halor kata ka ket but kia mane yo ta ba im syai bam jukut ba kia beret ya kita ipan sngiat jongki ya khmat kata ket nilai pet gani ke khat de hanai ngene me ban shu manta ida on me long ubadai hok utrai bu blai joni ban tian ya kata ke buram ba ya kata ke jing pendon buram ba ya kata ke bor na ba melat hau mame ya ki ai baro bat namar kata kamon jome kia long bat ki balat hau ya ki ko ki lok be it jona
mano badai hok panyo ke jingmani udai tangu play hi balai namar bula penlong yangi namar bula thau yangi namar bula sandur yangi because he is the creator personified. Prophet hato ya ke jing dei hok jong play banyo ke jingmani hato ladon ke jing thau aga por menshwa kibala persang ke jing shaban shimno ya ke por ke ikhtiar shim jubor no play hot ngelai puli gini tayo play shadin dara phim pat puli phila le seven let she isaya gal nong bakhat sao kar khot ka bakhat an do khat sao but Ezekiel gal nong ba arbu pra khat an do khat pra hot ko kilok be e jona u Lucifer lani unong ile persha ubangitip mantau yak jokor usai tan usai temen ulakwa jing shaban kni no ekene ke ikhtiar ke jong play kepada hok tang play ban mane. Has anyone usurped God's creatorship? Yes, the devil. Rawi ni pasha Lucas klanong besar kot pesan do bapra ninyo isa si sen abu jisu lawan chene ke perthai usoi tan wo pesan pan kni ek ikhtiar do jisu tagu ong to them pat mani nga pangan ai gini ke baro kaktin blai ko ong soi tan te abola yalam noi usu lom bajrong ulapan u aga bashi kelmat ya ki hima ke perthai baro pero saitan la ong hau ya kan ne ka bor baro ba ja ka buram jongki ngan ai hami saitan la klet budai unni ujo ujisu ulapan long ke baro menta ukam kenti ya ki jing hau jong ujisu baro pero ong ba ngan ai hami ke baro shushu kong ya kan ne ka bor baro ba ja ka buram jongki ngan ai hami ngan sa ai hami nabala ai yaka hanga sap ukam kenti but mano ba ai hu wada mat keim hadin kala hap chok po but hanu ru hau banga mon nga ai yaka lada mami nama kata men mani dem makmat jonga baro kan long ke jong mi jisu te la yato baru la ong hu ke let no shadin jonga meu soitan unong ile persha nabala tho men mani dem yo try bu play jong mi tang ya uhi men chakri ko ki loki be it jonga usaitan sa she said unang tharai la du la ban trick you Jesus Christ amar Jesus one ban kam kanti sa she said pa ni ke perthai na ki ti jo o mem don kam mania shoot them money nga pat kini ke barok ken long jo me pram ne ke perthai intep ki don ki breu ki basngot na banyo ke buram pagi jimane tiap ya ni ko ki lok be chunga takadaw ngi kum kabalang sang de Adventist ni pen shloria phi papin puli ke tin bijong ble lara pim puli phi shu ngap iknong yalap kinong yalam ki pastor kinong la an pen em ya phi kinong yalam kinong la an pen em ya phi rai dai ka jing sngot ho chung phi halo ke tin jong ble pagi jing tip o jisu lawan penyap na bentai jungi pada kabor ke jong ble ke bula ai hangi ngila banyo ke jing penyam Syaitan lakwa jing sha pan kam ya kan ik ikhtiar pan kam ya kan ik boy rai jisu la pan pai ktin ta ktin ke jong ble rong en hato ble ula e no engi bangin im kumbangilong kadang kan neka theological concept kapin khatika kadism ka ombo ble la thaw gani ka sai par ula e no engi bangilong kat bangilong hato ble ula shu e no engi kasabot ka pingyo na ka Bible Hebrew ko ay galong ba what habang ilahap siya kapop ublay ulam no ingi Hebrew siya ka perthai hikran shibon persya ublay kidanot ajing siya ban ya mar persya bakijing hikai kijong ublay lang bagaktin kijong mo pat kinot ru ajing siya ban kelijing keli persya ublay Rama ka ni kasing skwa ban siya ongi pi ublay ulong ublay ba Nang ulam no ingi Genesis kalau nong balai kat bawa Adam ke em kilai lepop kilai hap cakap pop kilai pam itu so dong kilai let ben bore ila de kilai so ekichan leng bagi slading dumbur ulai ulalai ban yet yu Adam wong Adam sya emedon Matius kalau nong bakat pra Lukas kalau nong bakat san lebih pulih uni nong aplang brot ubalong Jesus Christ ulai ban wat
kilang brot ki jongbo play klam shu e ngi Hamathios kalau nong bakat prabat Lukas kat san lebih kuat saya let saya boleh uplay ulong unong pen em bat nong sius pa chungi naman bu e ngi prangai that people are honest kalau nong bening kong khot bakat sao uji su lawan dala de ban long dot long snam ban shong ban sabat ni knang ba un yo ajin sha ban pen lat em yang ni nak apa uplay klam e no ngi ulong rengkat bat ni God is imminent ublay jengai nangi rai udon has senda bangi hoi ka bor ke jong blay ke pen I ba ulong ba kham kraw nangi rai ulong blay ba e ba kwa ban don don kat ba ibreu ke jong ramai pan spun kot tara people ya ka bible hi bro ka wai pa ka kitab jin pen baw ru yo I ba ki don ar li daw ba lay ba gi dai ban ban yo blay ka daw ban ni kong ka dai na ma bu blay ulong nong pen long ka daw ba ar ka dai na ma bu blay ulong unong sius pa jong unong pen im jong pule Exodus kalau nong ba arpau but Deuteronomy kalau nong ba san pin syama ka desmen ka ba rimru bo blay ha bo la ai po hukum don arli gi daw balay bagi brio kita ban sumar gi hukum ka panikong na mar bo blay ulong dong penlong but Deuteronomy kalau nong ba san ka kren bo blay ulo pen like im ya ki kod Israel nari Egypt na ki kti jong faro taraw kita ban sumar ban kenal ya ki hukum kai ga bangi yo I ko ki lok ki ba ek jong issue jong kitab jing bao kadai ke jing mane you play pi mane you play ubadai hok an yok ke jing mane pi mane you hakurukam ke badai ne pi mane you hakurukam ba perthai ke kai pi ban mane you nga nan mane namar o jisu long nong penlong ban nong sius pan jong oi kidon ki kristan ki basu focus tang ha ke jing penlong kidon ki kristan ki basu focus tang ha jing sius pa jong utara ki ong bo jisu la sius pa ngi la mi pat na jing tap ni mani ha sing bening kong em ko ki lok ki be jong dan ngi mani u blay na mar bulong nong pen long jong i bat unong pen im jong ni mani na mar bu ula kum ngi ben sumari ka sing pan mani ya o kitab jing pen pau ka pen shai bara kwan pen kot ka ni khot jing pen pau khat sao khat a ka ni ka dei ke bainong jong kita ni mani hok you play snap kita ki brio ki ba sumar ki hukum jong play ne kita ki brio ki bam sumar ki hukum ki jong play ki ba mani hok you jing pen pau khat sao khat ar ong hang ne ka don ki jing ai sha jong kita ki riu khon anmut ki khon ki jong play kita ki khon ki bi ai sha kinom shu le lau lau ki ai ki baro kinom shu kren ki kentien lau lau ha kan no kan over kom hang ne ka don ki jing ai sha jong kita ki riu khon kita ki basumari ki hukum play pada ke jingai ujisu jingai ki jong jisu le shong nong rem haki shipau hukum ka dekalok dei na kani ka dao ublay ula da thok kerpang ya kini ki jing thok da kati la jong jong ya ka ek bla thok da kati ki jong blay hato mo phip manga ki jing thao ni nuot mo pan le ka jo ka kam ka bo lucifer la le ya bo shwet tan le rabe ta ban sim ka bas ngore na kwa ba pin tuai Pralop da ban sim ka bas ngore na kwa pin tuai pin pan bor no blay un pen shai happy kumno begin money hawk ya o hakan ugru kam ngila ban suman ya ki shipau hukum tane ki hukum ki jom jisu ka balong ka jinget ki jom jisu ki shipau hukum kim pen em ya phi ba yanga na ki shipau hukum ki kai ngi kumno begin e you play kumno ngin e para prio u play u day ban yo ka buram bat ki jin money barok ko ki lok ki be chunga na money you play na mar ulong nong pen em này xóa bún long nong pen im jonga ula long nong bu nong thao nong pen long jonga tôi nghe toai ko pa ble jongi bab neng ko ble shibo ne ga singi ko bam la ai ha bing la yo ban puli ga ne ka subject ko snot na te hoi try ji so be lưng bạc history jong ki jat ban reu jong ne ka pathai new e o bam man bon se no la kwa ban kni no ya ka bor ka jong me rangi te bom la ban le tan man me long long pen im nong bo nong thao u ba im na do ki bam ju ko shado bam ju ko ban like im yang ko try e kai ngi begin nang ban mani me what happening ke jing sha pen shitam ba ke jing sha pen bor pen yait light ba pen mani thalai me
to I try Jisu be mangingin yai ne hadok bakot na mangin duai haga keteng ba klan bortam jong Jisu Kristus balapan im yang i wai biwai balapan long yang i haga dur ke jong uhi mentabat halakataru. Amen. I hear the voice of Jesus calling. My answer is, I will go. I see the need of people crying. My answer is, I will go. I go to share the message of love. I go to share the blessed hope. But if I get discouraged, I call to Jesus' help, because I have decided